Kublai pi ki parari be ia jonga. Sa sisien nga priang sngobhai pi sa kaman ki bat kani kadai ka benta bakandai pusan. Ngila yat stet baha, bat ngila pois pa hakani ka program man ki bat. Kani ka program kalong sisya ka lat, ka bangala ban pinyaso iladi, bat sispa lai folklur ki parari. Kalong ke jingsem ka ba penrhem mensia menga, habang ayo ban puli ki hajar ki siti na kinong kindong bat nasor, bat ban sengap ru ye ki jingkren nadu jong ki kena hadu ki belarang ba. Paralog, haka program man ki bat menta kasengi, ngakwa ban ye kren bat pi sepang ka wei ka jing ai ngobha ka ba kamper bat ba kam kerpang. Kani ka jing ai ngobha, kadai ka balatan hakadur jong ka sharp jong ka G20 balatan dau yeldihi Hari Prasad Garu. Unong Tanjan na Rajana Sirsila District jong ka Telangana ubala ais ngobha yanga. U Hari Prasad ula palang ru ya ka siti bat kani ka jing ais ngobha. Hakani ula tho bakalong ka bas ngosarong ya ka India bakan yo ban pinlong ya ka G20 Summit hakasnem ban wan. Namar ka jingkmen ya kat kani kalat baka India kalayo u Hari Prasad ula than khnang yakani ka sharp jong ka G20 dalaki jong ki kiti. U Hari Prasad ula yo pateng ya ka sap ban than na ukpa jong u bat menta ula tre yakani ka kam da ka jing IT lut. Paralog haki khindiat sngi belaleng ngalayo ekalat ban pelat ya ka sharp jong ka G20 bat ya ka website jong ka hapo ka presidency jong ka India. Yakani ka sharp lajit lingba ka jing yako bela penlong pat ba. Habang layo priang ya ka jing ai ngobha na Hari Prasad Garu sa ka wei ka jingbut kawan palang hanga. Ngalas ngokumen ban yoi ya ka bor jing yaso jong ka jing tu apadeng ubriu ubasyong basa haka district Telangana bat ka jing yalang kum ka G20. Mentaru bon ba ki briu kum Hari Prasad ki balatho sanga sapang ka jingkmen jong ki ba onyo ban penlong ya ka G20 Summit ha India. Ngas ngodei ban yathu ru epi ya ukerwo balapa adu Subarao Chilara na Pune bat utushar Jak Mohan na Kolkata ki bala yero bha ya ka jingkersan ka India ya ka G20. Paralog ka G20 ka don ar na kalai benta ka bha ka jingbun brio haka kai pateng haka perthei bat ka GDP ka balong prapusan na ka chispa. Pila ban mudur baka India kan yo ban pinlong ya kat kata ka jingyalang ka bahe ka kenhun ka bakraubor haki lais ngi kata nadu ka citerik ubanai no pra. Kat no kalong kabu ka bakraw ya ka India bat ya ki brio jongka. Ka kamlong kerpang ru namar ka India ka yo ban pinlong ya kani haki ayom ksiar jong ka jinglat luj. Paralog ka jingyo ban long nong penyat ya ka G20 kalong sisa ka kabu ka bakraw yangi. Ngi day ban pindon kampura ya ka bat ban pai kmat sa ka baha kamiat hasitelup ka perthei. Lakalong ha ka jingsuk na ka jingyeteli ka jingpene pensa ya ka mariang ni ka roi ka par ka bane ka India ka don ya ki lat ban weng ya kini ki jing e baro. Ka pang bangila ai ka wei ka perthei ka wei ka long yeng bat ka wei ka lawei ka pin i ya ka jingkular jongi bangin yale ban wanra ya ka jingsuk ka bha kamiat bat ka roi ka par ya baro. Kinsadon bun ki program haki sngi ban wan ki ba yedei bat ka G20 ya ki ba on penlong haki binta ba per jong kari. Hakani ka por kindon bun ki briu ki ban wan jungo ya ka jela jong pi bat ngingej ba pinsa pini sa ka perthei ya ki rong ki rup ba laipo rukom jong ka lariti jong pi. Bat pidei ban kenmau baki breu ki bawan simbenta haka G20 wat laki dei ki bawan kum ki dekot nong esim benta menta kila ban long pat ki nong wan jungok kai perthei haki sngi ki por bahadien. Ngadon kawai ke jingkerpat kamtam ya ki samla bakum u Hari Prasad Garu. Piru pidei ban yadon benta haka G20 da kanu ka rukom. Ya ka sharp jong ka G20 la ban tau nation haka rukom ka ba internet haki jan. Nga kenturu ya ki school, ki college, bat ki university, bakin tau ki lat ki lenti, ban penlong ya ki jingyatai, ki jingyaterko, bat ki jingyakop,
ki beidei bat ka G20. Lada pilek sa ka G20 ha ka website pinlap bon ki AKA ki ba pila ban le. Parari be jonga ha ka khat pratarek unai wieng kari barok kawai kala yoi ka jingthau history ke India ha ka bakalala ban pinher yu rocket beningkong jongka sa hau balasna bat pinwandur da ka karkhana simet jong ke India ka kerteng jong uniu rocket kadai Vikram S bat marya pinher yu na Sri Hari Kota wei pa wei nong India udap da ka jing sarong namar ka jingla jong kari ban kinjo sa wei pat umau mer paralok u rocket Vikram S ulong ubakam sting ban ki rocket bat ubakam tat doru kumta ka jinglut habashna ya ka kamduna ka jingla ka India ban pinmi ya umar ubadondor haka dor ka batat kalong ka nongbuna haka jingstat hau ka weipat ka rukom sna ya rocket katkum ka jingstat technology kalong balasna ki katu ka ni ki benta bokongsan jong dagi 3D printing bat kumta ka kerteng param bala ai haka mission ban penher yu rocket Vikram S kalong ka bayah bha kani kadai ka jing sedang jong ka juk ban shania scam hakari pila ban mudur baki kena ki baju suna bat penher daki aeroplane kot menchwa minta ki yo ekalat ban suna aeroplane ha India hi lani ki baju draw ya ubnai ya ki klor hakikot sada minta kin yo ekalat ban suna ha India hi kani ka jalong hadin bala ailat iki karkhana simet ru bakin sina yakini ki jingpho sni jongki kin urlong namar kitip bat ngej baka jing angnut bat jingthmu jongki kamkut tang haka ei ka bakilala ban kinjo paralok ka India kala job haka liang ki kam hau kum ki weipat kiri dang tang hinnen kasngi kala penher yo wei satellite ubla snalang da ka India bat ka Bhutan uneu satellite un pha ikidur ki basai bha ki ban yarap ya ke Bhutan ban pek ban i bat ban pinyat kam ya ki spa mariang jongka ka jingpen her ya uneu satellite ka pen i ya ke jingedei paralok ka baklan hapdeng ke India bat ka Bhutan paralok pila yoi bahaki benta basikmat jongka man ki bat ngilaya kren sibun chapang katanat bayedei bat ka hau ka jingstar technology bat ki jings dangkam thmai ki don artli ki daw halor kani ka wei ka dei baki samla jongi ki la trestom bat le bha hakani ka benta ki thmu ya ka ei ka bakraw namar bakim hun ban chusngap tang ha ibaret ka baar kalong ba hakani ka linti jong ka jings dangkam thmai jongki ki ai men siem bat penslori ki wei ki para samla bat ki nong seng kam la jong paralok ngilaya kren sibuan chapang ki jings dangkam thmai ki beidei bat ka jingstat technology kumnong in chuklet iki drone ki baka India kala pau bha hakabashna bat pendon kam yaki haki kindiat sngi ngilayo I kumno bala penkit iki so apple daki drone hakinor Himachal Pradesh namar ka jingjur palat ka jinghap yor hakani ka district kani kala pentut sibuan ya ka lek kawan bat ka jingpenya so ya ka kinor bat ki wei ki jaka jong ka jilla kalong ka besitom ladaja bajur ka jinghap yor hinrei minta ta ka jingdon jong ki drone lala ban penpoi kamkloi yaki so apple na Himachal sakibriu bat kani kan pindunaru ya ka jinglut jong ki nongrap namar ki so apple ki poi hakapor babyang saki yau ki han bat kumta ka jingsep ei jong ki so ru kaduna paralok menta ki parari jongi ki la ban sina bat ban thau ye ki ei ki bangim ju mudur bangin la ban sina hakipor ba menchwa manu bam snokmen ban yo I yakani hakis nembla dep kari jongi kalala ban kinjo sibun ki thong haki kerdan ba per ngangek scam bangi kinong India bat khamtam ki samla ka juk menta kin om sange ban le yakani menta parari be ye menta ngan pinsngap epi kani ka wei ka jingruai वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जान रे
वैष्णवजन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे पर दुखे उपकार करे तो ये मन अभिमान नाने रे Baro na pi pila juyo ngau ye kene ke jingruai. Kadai ke jingruai jong ubapu ka ba ujus ngau tenat e. Henrei ngan yatu ye pi baki barwai ye kene ke jingruai ki dei ki banakari Greek. Hangta pinsel lingo bat pins ngau sarong ru. La rwai ye kene da uwei unong rwai Greek. Uba kerteng u Constantinus Kalaitzes. Bat ulawan seni hakapor badon ke jingraki ye ka lingko sngika ba shispa sanpo jong u Mahatma Gandhi. Henrei menta kasngi ngan kren ye kani namar ka weipat kadaw. U Kalaitzes udon ke jings ngau iet ke bakraw ye kari India bat ye katem kaput jongka. Bahaki saupu arsnem belalej ula wan se India lajan man lakasnem. Ula puliru sepangge tembei jong katem kaput kinong India. Ki tiar put tiar tem baper jong ke India. Bat ru ye ki rak, ki tal, bat ras, kumju ru ki gharana baper. Ula pulie ye ke jingno senyang jong ki kaitor bapaunam kari sa kaput katem karwai kasiaw, bat ula ngautu sai iki benta baper jong ka rukom sat tenrai ke India. Menta ula tholut ikini ki jingsem jinglap jong u baro ki beidei bet ke India hakawei ka kot kabakerteng Indian music. Kabadon hinyaus pa Andrew Potli ki dur ki ba ula shonhi daladi. Katno kalong ka basngokta ba ki wei kiri ka perthei ki don ka jings ngo iet bat jings ngo tenat ya kalariti jong kari India. Paralok haki kendiat tayo belala ka don ka wei ka kubor ka ba pendap yangi ta ka jings ngo sarong. Pin ngo tenat bantip bahaki prasnem belalej ka jingshalan yi ki tiar put na India kalanang kieu Laisha siteng. Habapai si kitiar tem da ki bor elektrik ka jingshalan kalakiu nriu pausha. Kani ka peni baka jingye be banyo ikitiar tem tiarput ke India kala nangkiu hakapertei. Kiba bun tam kinong thiet kidei na USA, Germany, France, Japan, bat UK. Ngilong ki badon bok sibun baka rijongi kadon ya kanong temen ka berius pa kumha katem kaput karwai kasiaw kasat bat kabut tau. Paralok baro ngitip sapang umelung bakraw ubhar tri hari ubalatau ya ka niti satak. Hakawai ka dekot ulaong baka jingya jan jongi bat kabut tau katem kaput karwai kasiaw bat kathok katar kadei kadur basisha jong ka long briu man briu. Haka jing sisha kalariti jongi, kalara engi, kam sejrong, kata sya ka jinglong bamayan belai. Haki Vedas, ya ka sama Veda, laong bakadei ka tenrai, jong ka tem kaput, karwai ka siyaw, laipo skit, laipo rukom. Lakalong ka Vina, ka kemi jong ka Saraswati, ka Bisli, jong ulot Krishna, lani ka Damru, jong Bhulenat, ki blei bat ki blei tau jong iru, Kim sim per na karwai kasiaw bat katem kaput. Mangi kinong India, ngilap, ngisem, ya ka surjing ruai, kat habadon. Lakalong haka jingtuot ka hakawa, haki jingjaw selap, ka jingpa jong kisim, lani haka jingbe ka leer. Ka ne kasur, tang baka penjat hat ya kamet, henrei ka ai jing kemen ru, ya ka jingmut jing perkan. Ka jingruai, ka penyaso yangi, bat ka imlang salang. Lada ka bhangra, bat ka lavani, kila ban pinkende pinchongsit, kumtaru ka Rabindra Sangeet, ka ra ya ka mensim jongi. Ki pat iriulum hakeleng kari, ki don laki rukom tem rukom put, bat karwai ka siyaw, hala ka tenrai. Kani ka ay mensim yangi, bangin im, haka jingsuk, ka jingkmen, para mangi, bat haka mariang. Paralok ki jingtem jingput bat kisur jingruai hala ki rukom kim sim la penrius pa tangya ke riti dostur jongi henrei
kila pensa ya kadak bamla ban pendam haka perthei. Kanam jong kaput katem kari India kala sapriang haki kendong kensurot jong keperthei. Sengap mentangan pensngo pi saya kaweipat kejurwai. Pila ban mudur bakani ke jingruai niam kadai ke bala pentem na ke yeng mani ke bahajan ke yeng jongpi. Henry em kani ke sur kadai ke bawan na Guyana kari ke badon ha South America ke bajengai deki hajar mile na India. Haki spasnem bakat kendai bat arpo ki babun bha ki brieu nang ni kila lek chong senong ha Guyana bat ki dara bat bodru ya ki rukom im rukom le jong ke India. Kum ke nuksa, ya ke holi ke bangi juraki hang ni, hang teru kile ya kani, bat ki pinbot da ki jingruai. Ha Guyana, ke julong ke rukom, baki ruai ki jingruai bayadei bat ublei ram, bat Krishna, ha kapor, badon ke jingkin tiu kurim. Yakini ki jingruai lakhot chautal. Ki jupen longru ya ki jingikop ruai chautal, ha Guyana. Kumju ru ki babun kinong India kamtam na Uttar Pradesh bat Bihar ki bala leksa sa Fiji ki jurwai ki bahajan kirtan kamtam ya ki Doha na ki Ram Charit Mana ki Thauru ya ki Kenhon ne Mandali ki ban ruai ki bahajan kirtan bat menta la ban yoi ya palat arhajar ki bahajan kirtan Mandali bala sengha ki snong ki Thau ha Fiji haka kirteng jong ka Ramayana Mandali. Hang ni ngala sujer tang kendiat Henry lada pipej hakeleng ke perthei ki riu ya karwai ka siau ka put katem kinong India ki bon billion ba. Parari ba jonga baro ngis ngosorong bakari jongi kadai ka wei na kiri badon ya ki riti dustur tenrai bahindai tam ha ka perthei. Kumta kadai ka kamram jongi bangin tingkai ki dustur tenrai bat ki jingnang jingtip tenrai bat ban kentiu yaki sejerong. Kawai ke nuksa bangas ngau tenat ban yathu kadai ke jing persang jong ki katu kat ni ki paralok na Nagaland na kathan chotai lam mingi jong kari. Paralok karukom im kariti dustur bat katem kaput karwai ka siau jong ki naga ka jukring bhai ki brio. Kenang ban pene pensa yakani ka nong temen bala ai pateng da ki long shua ki naga kila seng ya kawai ka seng bala ai kerteng lidi kru yu. Kani ka seng ka trei na ka benta ban pinki imbiang ya ki rukom im rukom le hindai. Kum habalumi ki jingruai bat pinmi hakatup jingruai naga music album. Kat haduk menta kila dep pelaj likely ki album. Kani ka seng ka penlong ru iki jing ai jing hikai bai dei bat karwai ka tem kaput jong ka jat ben reu naga. Bat ke jingshat tenrai ya ki khon samla jongka. Nalor kini ki hikai ru ya ki samla ya ka su kathan ya ki jan kup jan pong jongki hi. Dakani ki samla ki tip sepang ka lariti bat ka longru kum kalat ai kam ai jam ki. Paralok kila bandon kum kita ki rukom le hakithan ki snong jongpi. Persang ki bat lada pidon jingtip ai sepang kum kini ki rukom pene pensa ya kalariti sengau bha pentip lem yang aru. Parari be ye jonga kum badon ke jingong ke jingnang jingtip kadai ke bahatam bat ka spa ka bakong santam na pedeng ki spa baro. Kani kemut ban yasam lem ya ki jingnang jingtip kadai ke kam ka bakrau na ka benta ka emlang salang. Ka pendap yang ada ke jingkmen ban yoi badon sibun ki bakum kita ki kam balale hakeleng kari. Ngelayo jingtip sepang ujatin Lalit Singh jong ka bansa Hardoi ka bajengai nyopau lani prapau kilometer na Lucknow. Ubatrei na ka benta ban wanra ya ka jingnang jingstar hakasinong. Da ka baseng ya ka Community Library and Resource Center hakasinong arsne menchua.
Kani ke jaka bu kot jong u kadon hadu lai hajar tam ki kot ki beidei bat ke jingpen kre ya ka thok katar hakaktin hindi bat ketien pareng ka komputer ka an bat bun ki eksamen sorkar. Ki don ru bun ki kot na kabenta ki kena bat ki jingile kai ban pin pro ya ka jabing jong ki kena. Bun ki kena red ki lej ban puli kot hakani ka library. Ki don kumba sau pungut ki volunteer hakani ka library ki bayarap iki kena puli ban yo iki kot. Ban man kasngi kumba prapungut ki kena puli nakani kesenong ki julej ban puli kot hakani ka library. Paralog usanjay ke siap na Jharkhand ru ula kner la kikti ban yarap iki kena baduk. Usanjay umjuyo ban puli iki kot ki babha habau dong kena. Kumta ula kut jingmut bakalawai jong ki kena kamdei ban sa haka jingdum tang namar bakim yo ikalat ban puli kon. Dakani ke jingtmu minta usanjay ulalong u library man na kabenta ki kena haka sinong jong u bat haki district jong ka Jharkhand. Usanjay habau ulayo kam ula sedang ban sina ya ka library halaka jong ka sinong bat habau la sya penken ria kam saka wei ke jaka hang taru ula trei bat yarap ban play ya ka library na ka benta ki kena ki baduk. Hakane ke rukom ula play bun ki library haka jela Jharkhand. Kani ke jing sedang jong u kala ai min sim lem ya ki wei ru de. Ngayero si bun ya kani ke jing trei stom jong u. Parari be ka jing start sayan hakaliang ki dawai dasin kala ya chaprang da ka jing yarap jong ki jing seng kam thmai bat ki kor ki bor ka jing start technology. Henrei don ki jing pang ki berang bu jing yangi hakini ki sngi bementa. Kawai ne kita ki jing pang kadai ka muscular dystrophy. Ka jing pang hiar pateng ka bapentlot ik doksa bat ka bala banwan hakanu kunu kerta. Ka jing sumar suker ya kani ka jing pang ka don kam ya ka jing syakri ka bakraw. Ngi don ya ka jaka sumar ya kani ka jat jing pang Hasulan Himachal Pradesh ka bala ai jing kermen ya kinong pang. Ka kerteng jongka kadai ka manaf mandir bat la penya ya ka da ka Indian Association of Muscular Dystrophy. Ka jing sumar hang ne kelas sedang lai saus nem menchua. Ka don sanpo jing tia bat kilat jing sumar kum ka fisioterapi, elektroterapi, bat hydroterapi, bat la pendon kamru ya ka rukom sumar da ka yoga pranayama. Paralog ling babun ki jing sumar kani ka senta ka persangru ban wanra ya ka jingkela haka jingim jong kinong pang. Kawai na ka jingyo bayedei bat ka muscular dystrophy kadai ka jingduna ka jing pins ngautu ne pinsai sa pang jongka. Dei nakata ka daw baka senta ka jupen longru ka program jing pinsai sa pang kani ka jat jingpang. Ka bas ngautanat sa pang kani ka senta kadai bala penya ya ka da ka kenhun jong ki brio ki bayo ya kani ka jingpang. Kum ka Urmila Baldi, ka Sister Sanjana Goyal, ka President jong ka Indian Association of Muscular Dystrophy, bat ki wei de ki dekon. U Vipul Goyal, ulong uwei na ki bakongsan haka bataw ya kani ka sinjuk. Ki jing persang ki dangya ceprang, ban pinlong ya kani ka center, kum ka hospital, bat ka research center, kenang ba kinongpang kinyo ya ki jing sumar ka babiang. Nga ai kublai ki brio baro ki badon benta hakani bat kitbok yaki nongpang bakin koj kam kloy. Parari be ki kam bat jing terei jong ki brio na ka benta ka imlang salang ki bangilai kren hang ni menta kilong ki nuksa jong ki jing shit rehem jong ki parari. Menta uwei pa uwei nong India u persang banle na ka benta kari kat la ibor jingla jong u. Kumbangilai kren sepang unong tan ba penwandur ya kasyap jong ka G20 summit dalaki jong ki kiti. Dan ru ki belasim jingkit kli banle na ka benta ka mariang, ka ka puli puti, ki dawai dasin, ka science technology, ka lariti, bat ki dustur rukom hendai. Haba ka ne ka rukom perkan, sngautu la ka kamram, ka rung hau ne ka nong song senong, ka lawai jong ka riru, ka long da sisa ka bapernai. Sa sisien nga ai kublay bat ngau burom sikat day ki parari. Nginsay kendu biang ha ubnay banwan bat senang yai pa yaki pang papikwa ban yekren. Kublay sibun
ya baro.